Laong ba uneu snam arajar arpau ude shauta u snam sneo. Lane u snam u bakela hak baki jingjia ki ba cai pacai ki lawan mi hau neu snam arajar arpau. Bat tangna kito ki benai ki baladap. Bat amtang kito ki benai ki baladap. Henry rubah sedang jo neu snam hi. Ki jingjia ki ba kela ki lawan mi hau neu snam arajar arpau. Bat te mentak kindet nginya pet ya kane ka video hak bala i ba utei u met benang. Lane u meteor bala thaba kliang ulawan hap syakate ka re China bola hap apa northwest China men sngi balang ka badai ka arflight tarik ubnai Desember usnam arja arpau hakapor nyau bejemen step bat ka bakham sutanat pa omdan manu ba men saujor na kate ka jungan hap jong te umet benang hakate ka re China. 这是游戏，这是鱼食他妈的！快拍散！我操！视频！哎呀，照你灯，只有7拍上。